Kat ba kari China kadang bunkam ban kanraya ki jinge seng Kristen, nadu ki jinge seng haki ying mane, bat kumju ki jinge seng online. Ublay pat, udan daka way pat ki jing temo kabalap pen bunkam, bat pendu nong yo ka sorkar China. Hakaba ka sorkar China sa sisian, kahap ban lockdown biang haki laipau tali ki nong ba, ki badon hapo China, namar ka jingkiu ki bayo pang COVID. Om tangkata habdeng ka lockdown, kisa ujumay bajur ubala shimno, hadu nriu pun riu ngut kimen simbriu. Hakaju kapor ka jingkluit hapo kari China ka jurba, hadu baki briu ki habandet syong haki krempuban, ban penpengat jalade syakilum ki wa. Kejingkluit ke jurba hakaba wat ki slipar jeriru, ki umno namar bakimla kerdaya kejingkluit. Kane kapen mau yangi bagi to ki balek boman ne ki khon jong ublay kin duo ya kabainong kumba ong kaktin ublay ha ke kitab Deuteronomy kalanong kabalay puar kadkhot kabalay pusan ko ong kumne kajing penhiar kpud kalong ka jonga bat ki jingle kaliang ru kaslajat chungki kan tersiang hakaya kabadai namar kasngi kajing jinjar jongki kalajan bat kita ki eru ki ban ngan haki ki nang sted